ya nitiji kari kalangam patadon ke jima ka bakra ka I ko mangin sha telano I ko mangin dona ya gani ka hok long try ya gani ka ri kari phasi chen kya gani ka nong kinti ka jonga ka jompi manga ki cha tindi ki dan la ka jongari kinti kinaka ki dan la ka jongari kinti berarti ko ngana kana kini so ki dan la ka jongari kinti berarti ko ga Mizoram ki asmi ki dan la ka jongari kinti berarti ko ga Assam ki Panchati ki dan la ka jongari kinti berarti ko ga Punjab ki Bihari ki dan la ka jongari kinti berarti ko ga Bihar kita ni lagi jom kiri keti, kan ini kiri keti ke bau play, ulah ayang apa keti, kan jadi ke kamram ke jonga ke jopi, kom ki try muluk ki try jaga, pan pen stem ya ke jinglong try, pan ya da ya ke kendau ke siap, pan penne ya ke kendau ke siap, pat ru ya ke sepak ke bau play ulah terku. Tadi kata kan kom perkat, kalau penong itu di nongelam ke sini, bagian wamra ya ke wari ke ay, kepada tiap kom ke Meghalaya Transfer of Land Regulation Act 1972. Kani kan kamsha yeki pamdei try muluk try jaka bagin thiet khando kin thiet siap agani gari gaji kai ga banjala da khamdon gini kai lalut kini ki khando ki siap anong itu lalut nandan shu kibanyo jaka agani gari gaji katakan sentut naga keti gaji banaga jinglong try tika nongrim da baar namar kata raw jungi ko kapat kalamban pintigra bagani gari gini benne aga keti gaji ban pin stem me gaji long try bat ikini ki spa ki bau blay do kerbu kai ga spa kiti kisi pat ki mar pok ndo paro me long try ni lada long try balik ke don kata gaji kham pom ding yema ban pom ding kadang gaji kham ti doyong ti mau syun ti mau ti siap mentale lalinyar lut ki briu ki betre la sakni lut ki kam ki jam ki bangi cutre oh ka sarkar ka penpana nawai ka por si por bangla polat yo tau doyong hangnu la ku doyong kanut ki bala betre doyong mata kata kali ke jing polat oh ki pai ba balik kami ke jing kham ti doyong balik kami ke jing kham pom di larangin jin lo don ni noyam ki bedon ni ke jing kli jin lo balik kami kini ke jingkang nagai kita bagi wan ban kang ban pom ding nagai kita wan ban kang ban ti doyong kinlat dia kata bakatau hingga long lesi namar bakata ai ga mariam la shi pom pathari ga di la shi ti pathari to doyong tigai ga ba idon kam banle la da kalong kum ta o de na ga ni mo ga daw ba bi ong wat ti doyong shu ame galia de na ga ni ga daw mo ba bi kang pom ding kom ki nong alam ki bedon ke chiki klik ki na badong ani lara khang ti doyong lara khang pom ding shanu ki ni ki brem ki wa im daga kam ti doyong tigi achar ki long ki mi ki ba im daga bakal mau yut mau slek ban pendap ya ga yeng sem o ki pat ba be jonga namar ta la da ki don ki nong alam ki bedon ke chiki klik ki nong e kata te ki brem ki ki liap ja ki du kam du jam ka ba malong tigi ki bagin le tong in pin sange mata ki nong to ini sange shopi mata sipor banti doyong ini sange no shopi mata sipor ba namata ban pen bahai kemarin ongin batai kan ki pai ba nang ni sekmat pe larang iti doyong kadi belong no dengan ir kom ngin dei ban pen sniu ko umba pom di ngin dei ban pret pathar ngin dei ban don ke cakabu ka babiang bat kom ta ngin dei ban pom di kan batha kan yaki beriu kum no bakin train nang ni smart kan umlong shu kum ketu bakin train esi bakin train like oh so na mechwa tamala dei ban ngin train baga mariang ru kadim namar ngin dei ban snoto baga mariang ru kadan kamadim abaga mariang kaim kajing kremen ini kadon kajing sngai ini kadon menta abaga mariang kayap ko umbam gombi ngimyo kali air ka bakhod yung imyo namar kata ngila ba niyo kem kichimpang ki babun jat don kam pangin perkhat kadai tang kata ka bagin le kadai tang kata ka baga sarkar ka don kam le ndrai balai mla namar baga don ka jing mentoy ya kitai ki bashor ka por kat badan khang doyong kata nang he ka kamai jonga nangat peniak be yo doyong jonga di patrok anam dan tulit menur ban pat namar baga don naga syuki ya ka por Lara kit doyong menit paria unsha pat unsha kem nrei da kit uwe spa upulet teng teng jaka bon phaida mat phaida ka todong manum I ya kata ka kali balai muat kilat kilinti ban pli yiki kam ki jam kadai namar makam ton kata ka mensim jom ka jingkit kli ngila sakni elut ki kam mentang ki briu kilinyam tang ban ti mau di siap mengani ngala ra ya ka mata po assembly bonong bagani ka jing kli ya ka pleng ja ka jing ti mau ti siap jong ki briu em ka klem pen sniu ya kata kamar yang angno ki pen sniu bat kani kadai ka jing penan kam hala ka jong kari hala ka jong ka snong ki klem
klong yu ni mau bani di cekawai pat kari ngi klong yu mau ni shan yu ni mau bani penangkam masnai snasem bat kumta ter ka sarkar ka di ban perkhat ngalai keren mengenai po assembly ko ki pat ba kai ka bangi ngi mat manta ta sarkar kamla ban kam thau jam yeki kon sama ge jingi ila sakni na ban ki kam gi bangi jutre ki kam kontrak ki kam supply ru la tre hi ki MLA ki minister ini ki sngi ki bamata bat ki bri ki bana senda jongki o gadon ke jing kerdu kam ka jing kerdu jam ka bakrau hapring jungi ko ki pai ba de nomor kita rau ni kwa ken banong balarangi ong gade gade gri ka jingi larangi ong gade gade ka khentau ko janga ide banong trang ya ka spa ko bau blay ulo ko ka ta gade ka kamram bat gade bandon hagar kom perhat jingi nong elam ki jingi ko ki pai ba bi kita kinong rim kibaga voice of the people party ka kwa ban pensoi bi haringkat kata ka jingi ijingai nam ta ka saupo ka sampo snem ka bon ban penempat ban penbapat ban pen kalatur ya kan negeri ke sini oh ni dan kam ban penbha ya ka wa lukha de singala nai luksa kenang baga wa lukha kan andala penbapat ya ka badan kala kalawan ka jing kalatur komengiong ngin penempat ngin penbahapat bat ngin penkeladur kan itu nat oh kini ki lom ki wakil aslen don kam ban penbah don kam ban penempat kini ki klau ki petap kan wan gecing itnat gecing jengam mariang bat kan wan gecing keladur balingi ma ban le kumta lara ka sarkar ka don ya gecing ketli ringkat gecing yes pensutho yau pak oh ki pak babi Imi syahmat omdai bagi perhat ya gaji mentoy ya di sini. Nengi seng ya ka voice of the people party kumbangilang mdai tang bagi nilai election. Gaji nilai election kalau tang sisin san senam. Ndai bagi apa tray silinter. Ya kini kisan ki sipau di kisnam. Kat bagi dang don nak kam syak di pai pa. Ngemla ban e yo pai pa. The voice of the people party hadir blessing. Kalau apa ni kon ya election how news nam arpulai. Ngila sei ki mat jingkular show pai pa. Nyong kini kilong ki mat jingkular ki ko ki pai pa. Lagi ki pai pa akan ni ri ki alat ini bagi don ka sarkar. Ngin ya kon doyak ban penolong ya kini ki mat jingkular. Mat ka wai ni ki mat jingkular ka dei. Ka jing pen thmai la ni ka jing pen bet thmai ya ka pha thungkam la ni ka reservation policy. Mdai tangga voice of the people party ka bakular. Jan baro ki seng san partai ki kular ban penthmai ya ka reservation policy in rechayu ladap election kita ki parti ki bakular ki basinshar haga san sunem ka baladap bat ki baran sinshar biang menta ki ongani mlong pi ban keren ya kini yo kawan ra pun ban katma jak benriu dan ki biang ongi job tang khadwe kan arnot ngin leyu the voice of the people party ka klem ong ni job tang sangut ngim lali o kani ka kam ka ben ding em la ngi job marwe la arnut gila tapte ban kular show pat ba ni ap ban ye kon ni ap ban keren long ka tolong ngin sai pek kai baca dadan kam ni ki ngi ni ki den ma tang ngila ra ye ka mat po assembly ngila ya tai po assembly u chief minister wangam ngim lali nomor kani kawan na kayin kashiri ngim la ban le khilek chikayin kashiri la da pim sungu ya ngi ngim tre ban le chikayin kashiri nomor ngong ya ka policy mdai bathaw ka kashiri ka thaw sarkar ya ki an thaw po yin kashiri thaw po assembly ni don kam ban pen kongo ya ka sarkar bagade ban pek ban review ban mi biang ya ka ni ka policy ban pen bet mai kat kum ka jing don pat kata kalau ka jing dawang ji ama ka sarkar kam sngap ilami sesro ngila ki ngila pelong ka jing ki ngila shatngan kam ni ka sup ban shatngan arspa apui kenta ko ki pat bang no la ban chule men le trai banong men le kadang aspa apui kenta ngena ma lalam di badan kita ka jingmut ka basngor ka jingkut ka baskem ka jing snokya ini ki konsal la bapli ki balin nyar hosnem apui ki balin nyar hosnem apsal ki kimi ki par gyong haba kumni kan mentoyu ngin bo skul ki khon jingi pek kelanang kelasta ka tamantan dalai kam shipo ka santli lai saw kale shengi ka batam kale sheki para garu ko jingi boleh namar baka trekam kata ka roster berbaka sarkar ka pentrekam nado usnem yo a kai gini ka roster dan bon kim snotoro kai gini ka roster ka jing batha jong ka court badai ban penan kam ya ka reservation policy kumba philat penlong ya ka kumba philat thaw ya ka dei ka sarkar meghalaya ka balathaw gini ka policy nado usnem ka kandai spa yo buar kitu isnem barastang ka jela kila thaw gini ka policy kila pha saupo yangi saupo yo goro bat arpo yaki wei pat ka court kong pentri kam
ya kan ni reception policy kat kum kan ka bah ka pilamang pilatau badai kata ka balakta na kata na ka PPP ka Voice of the People Party ka juang ka roster kam dai ka jing lani ka jing pang ba ka jing pang ka policy nomor ka policy ka no shinyang hapreng jongi pat ki para karo ngipun pat mangi sibon rei bah markat ju sibo mandare po clear hapo uwe rang basnong gidon gidong ni baber gila bandon gidong ni bandon san poying gila bandon gidong ni bandon sispa san poying gila bandon gidong ni bandon aspa ying lala ka wan ganu jingmentoy na ka sarkar bat ka ong ya kani ka klik ya ka snong clear baik kan sapoi kani ka jingmentoy sipi papin penpoy skinong snong nganget urang basnong uba baik un khot meeting yegi rang badong menong baik ka wan kani ka scheme na ka sarkar ngini ap ya bha apreng jongi to ngini bha agane ka por ka bamata thi ke bandon tang san poying to ai kan lek kata ai kan lek hambun no segini ke bandon sispa san poying lani aspa san poying kata kani ka nonglim ka bangi ye khon ye ka reception policy ko kipai ba ban dawa naga sarkar ko kipai ba minta kalai kam lai hajar tuna ka kam pulit ilai bagi layo markat ju apreng jungi bagi karo don kisama ke ai ba kum ni mola dam dei ba ki li mangi pinum yo tang kum ni ru pinyo kanduna susu dei na ka ki jungi ba bisa yo markat ju tenreng yo ngimpat penkot ke ki kadang don ke expert committee kin hap tai mangi ap bakin wan rai ka policy ka ba song hok apreng jungi bagi karo hidai ban kham tam mangi akabah thungkam kata ka sai ko kipai ba hi chaman oh ko kipai ba hi ka Voice of the People Party kam kwa ti bagi pai ba jungi kin le yeng lai hayeng ki MLA ban pan bai kot ban pan bai dawai kadai ka kamram juga sarkar ban pinbiang ki jaga sumar ni im ma chuk ka start hagama ka jing start kala ki state aduk kata ki doktor mentah kimi ki specialist ki judge bagi judge specialist ki nek pentebit ya kita ki jing puri ki don ki balik pentebit ya ka kmat don ki balik pentebit ya ka skor don ki balik pentebit ya ka bniat don ki balik pentebit ya ka kam kha khulung don ki balik pentebit ki kam sieng don ki balik pentebit ya ka penta juga kli don ki balik pentebit ya ka penta juga kpo ki lek pentebit liwa doktor mentah kat kum ki jingpang jungi mo mendai ke mensuara rit mengilek nunu doktor ai dawai lapiang mentate ngipang ke skor hak lek doktor skor ngipang ke po hak lek tu doktor po balai ke sarkar kamla ban penbiangi kita ki specialist haki caka sumar juga sarkar penbiangi kita ki specialist penbiangi kita dawai ki machine ki test but Andalala ban penbiang kipat tak kim don kam balik sesor slong leni balik wat sitai spo yalong jomai hospital nang ta kajing smart hanni kila yo lut ya kajing smart ka babiang no lagi ni kisi shehin kriya huroi o kalong gai gai ka basno sne bagi priong tu ki ongila ka pangilit sa Bangladesh laya jar ni ladap ka bai sumar balik seslong ta ongkyang rim dak bai kali kyo Leha Bangladesh. Lada ka ri Bangladesh kala ban ai ka bakum kata ka cing sumar. Tang leha jar ngila yo e ka cing koi kia balai ngimla ban pinyo e ka bakum kata ngila lada ka ban ka sinsyar ka khanar ka bakut. Ngila lada ngila ban berat ye ka pamsa. Nrei ka shong habi ki pai ba. Gidan kami ki school ki baba. Jagak puri ki baba. Gidan kami ka sarkar ka simthya ye ka kampuli daga baga siu tulap ka ba he ka ba biangi ki noi gai. Kenang bagi aban kering ki noi gai ka don sapi gai. Bikin ai ke jing kai ki kon ki kti ki jing kashong aga kti jamba sarkar ko ki pai ba ka Voice of the People Party kam kwa ba ya ka spa ka ba uble ula kerku ya ka ne ka ri ka ba e ka jing bakan shok lenong lani kan letang ha ka we ka longying hang ne po Giant Hills kan letang ha ka we ka longying Haribhoi district kan let Tanghagawi, Kalongying, apo West Castles, upat ba uday ba niyo bantalem, yaga spa kabaw play ulo kerku. Ngatip badon Kalongying, apo Giant Hills, kibalaban tiit lasi, yaga snong kliriat bro kawe. Dan sibun 4 Kalongying kibamla ban tiit tang kendiat ilingkot kendoru, bagin snaying yaladi. Oh kipat ba ngiko bangilong try ka kendo wachap andre po mikalia kibalong try ka kendo de tang arpusaw na kasispa nyo pun riu kim dan jaga wat kinong rep kibabun ki rep da ka shwai gilom ngalai kindo sipun kinong rep sipang san sinam ki rep shatai awai san sinam ki lalet no balai pat